ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusaw ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hak ar photrik unai lur ajar pusaw klapentip pakladap ban penkre arli ki jing ujor negi petition persya ki arngut ki MLA bela pet seng ki bidan habdeng ki jing sha sospon katau MLA jaga Noston constituency ba Gabriel Walang baru MLA jaga Mauhati constituency ba Charles Marangar ba kenthop sakui pat ki jing ujor persya yo MLA jaga Omsning constituency Dr. Celestine Lingdo waklam sha sospon hak seng Congress hak jing kran bekla pathai ku bor president jaga Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H Pala uletho ba ka party kadang ap yakara jo lamphang ki norbar thawan ki jilla u Thomas A Sangma hak bede ba jing ringko jing laingut ki MLA ke seng Congress jaga National People's Party ku bat yo lakam senchar hapo kani ke jilla Shul ong berada ke Congress ke Shim Bakarai jong lamphang ke norbar thawan ke jilla kelong ke bayaham negalian ke party ke jusngap no ndrela dakarai kelong ke baka party kam song yaham kan ujol bet jing bishar Meghalaya High Court Kajing temu jongi kene meeting number 1 milayo in charge ba Thumai Matthew ba Shadon Barbor bat ngi hang ne mentang ni napo na liang ka parti AIC kala ai ngi laingut kinong pet ya kani ka hasu we de MP Beril we de secretary napo Bengal we pat napo Kerala udang ban beni tingi welcome you hakane kata ngi long meeting hak meeting ni discuss kuno ban pengklain ya ka parti kuno ban set up ki candidate tam hakane ki election ka ban bat hak jo ka por ni discuss beni la ngila de file ne em ya ka case ya kini ki MLA ki balale ngila file ka case ya ki MLA ki balale artli ki petitions ka way ka petitions ka ba persya ya gitu ki MLA ki baca suspend yo ba Gabriel ba ya ba Charles ka way ka petition pat ni file ya Dr. Celestine Lingdo iba claim cha suspend tang ba ila late no cha ka parti NPP kala merge ba parti NPP Gila ada file kini ki petitions, kawai ngi file ka kandai terik, kawai ngi file haka kandru terik. Tinggal ada ngidang up ya ka jing rai jong speaker lanu urai. Lalu urai ka ba ngiyahap ngin sengap, lalu urai ka bangi mihap ngin appeal no cahai court leni hakanu penuh ke level. Ngidang up ka rai ke jong u. Katkum ka ain speaker udai ban rai hapo arteyo adamos katkum ka rule. Ini have disposed the entire case hapo andru benai. Di kermen ba speaker un kumagi iba un ai karai ka ba katkum ka hok jong kinang solution. Namar ba kinong jet ki do thia do dem ki senia e congress ki jet andre ki pet na congress na try kani kamde ka jingmentoi ki paipa andre jingmentoi tang katto kani le jingmentoi tang ki simet kata kadaw ngi decide ya kani petition bangi file kila pangkre da ka jing sautho bat ki ICC bat kumjoro ka legal team jongi ka badon hang ni hastet jongi kini sakawai ro ni yakran ro manhakani ka jing withdraw na ka dis council na marbon ki ong bale pinang sa apo dis council ngingi perkat bahai kata haswa mingin join bat ke NPP dis council ka bangi join ke iba haden bai ka jing ka jia ke NPP bat ke UDP talada ka kongres kam join ka tu kapor kelawan ka administrator kan no gaji du nong jong ki pajba ka baar ni join ka tu kapor nomor mi i ka don ka amendment jong ka siksedel ka don ka jing pen bahale ni pen kelai ka siksedel tangi ong ba ka siksedel ka de ka ain ba ka kongres ka ain adu kapor jong ba joy bat ki wei ni kum ki badon ha ka parti ni de ban perkat ni de ban don kti kim de ban pen kelak kat bakimon Ladri ki nget nem nget ya ke jing tmu ya ke jing kwa ke jing angnot jong ni kum ki rilum nang ne na rilum khasian jen tiang ide bandon ka views mut ngide ban yo ban ya don tilang ha kata ka views kata ngi trilang bat ke discussion hadok menta kani ka views kiladon ke discussion bonsen hapdeng ke discouncil ka state bat ki bawan na po Delhi ngaru ngai chi menta bonsen ha kani ngi ai gi jingmut tementa ngi dang up ka sarkar ka kan amen nekan penkelan yang penkelai ya kan seksedul lada nginem surrender
ngin perkat tang ban job election le ni ban rem election ni ha perkat ro ke jaj bri jungi la dai election ni job makna ro de jaj bri jungi la do iki hok jong ki kamen to yangi la ne la dangi ni la ban ya dai ke jaj bri jungi la dangi rem election ro ni sio bangi job kata kamu da bangi don hante bangi kwa bor mar ngi don tangu we MDC ba we MLA ba don hante te ke jing yo ke jing do kongres kam don re la da we le ne ar ngi don ni la ban ya da ni la pan bhai kini ki an ni so kata ka don kam ba kata kadang ngirai ngin pej benia ba lanu ke sarkar kan sim karai ban penbhai ke siksedel hakata ka por ngin seperkat ke ijing tu jing bet na menta ke jing bhan menta siksedel amden menta jing yo mar kini ke jing ya keren jongi na kermen ba ki pai ba kin snap kin support ke jing angnur ke jongi pi kani ka pi kalong kum ni number 1 ke jing tlot la pi kwa ban march ki de ban yo 2/3 kata ka bai banyak tu third ke dia bandon dekat sistem mende ba physiok tu third ki merek la kamera kini ki armut habangi khot meeting pi ngikum ki nom nikmat ni bidai ban le rain na ke jing ya kendo habe pi kwa ban mi na parti balem ya keren mar ki nom tre parti ki do yap bat met bat sngi ki pelut kadon ki jing don jongki ban penjok tikini ki pet tang ban ikran ni khot ikran ki khandru tri armut ki klamban tengi suspend no iki Dr. Solution uwan hakapar uwan in records ula sign bat loong bangangam pat join rengam pat rai ngan lek nem lek ki la khot yenga ki terwa ki development ki terwa kini kita rengam pat lek re na mar ayo te kata kada habala suspend kumno ki la ban join kimla ban join kim don do ketuthat uni badang don bat ngi ki don sta armut ubaroni bat u Dr. Bom tini ki don armut kim yo ratuthat kumno la ban join ke jing tlot jangki kalong ba haba kila suspend kim don hok su ban join ban sim kata karai ba ka parti kim don hok kim yo kata majority ka baar une marwe usa don hok raban lek sete kata ka de jing tlot jangki kalong ba kat kum ka ain kim de ban resign lene sange na ka kongres claim ka jing ya satu jemut lene claim ki kendon ki babiang ngatrai ke sarkar kan ngatrai speaker unsa ai ka rai ka ba namar ek ebo speaker ai ka rai pai ba kin sebesar ka kot sebesar ngabat pi ngini i kalong kuno kata ka jing tlot jangki kalong ba haba khandru trik udangwan kipat ki ong khatsau trik ki la ICT kumno kin ICT haba ula keren hapo ke meeting ba u klempat njan kilo kisu top to gajing ICT ka jingle jongki kisu top ki pai ba terkata kadau ba ngi ba kadon bon ki loopholes ne ki jing duna haka jing tmu jongki ban join kamde remta kano ge interest ka ain kamsha ba pin join klem konong rim lada phimi na parti bede bandon nong rim ke de bandon ke split ke de bandon ke merger ndre kam don terkata ka system kum ka jing pe chongi ba ai u speaker ula keren ha press ndre yingi uklepan ai jing tho ndola ai ni jing tho ni challenge ka ko kot kan sarai kata thank you